Nakapor sa kapor, kajing yale ben pinsong thui kinong shong ka jilla, shapang kajing kordor kajing khui kayay beteng, lingba ki kam kibarat ba jong uway ni ki RJ ka jilla uba Nicky J ka radio mirchi Shillong. Kum shibenta ka ben pen khui ya ka jilla lingba ka campaign, My Shillong, My Pride, nakaliang u RJ Nicky J, ula mi ishkmar ben pen jarjar ya ka jingbret niut pathar ki briew na keleng ha kawe ka jakar kendong, lynti na Ishyrwat sa Umpling. Kini ke kam pyrshah jarjar jong uba Nicky J, kelas dang na duk ka khandai tarik mentau benai, tak kaba penlong ya ka jing pyrshah jarjar, kaba henriu hadu hinyo pentashi sngi ha ka tiga jaka. Hadin kat tu kani sngi ki briew kila don jingkit kli ka jilla, kila wan chakmat benai men sim uba Nick, bat kadu ka katsal tarik mentau benai nai tu ngar jara pawai, kedor bash nang Umpling ru kala wan lang, ban pyrshah ka jingbret niut pathar, dak kaba pen kuat ya kani ka jaka. Urang ba snong ko Umpling ula ai jing yaro ya kan ka jing lam lynti uba Nick bula ai ko blei ru namar uba Nick ula ai ka men sim ya ki ba bon ban long ki ba lek khoj buru ai ru ka jing kershan makin long ki pa pet ngor bat ban yo jing kershan ki bor ka an ru ban pen chitam ting e ya ki nu ki ba bret pathari ki niut ha ki jaka bam dai u RJ Nicky J ula ya thu shu ba kan ka jing pen khoj ya kan ka jaka ka dei tang ka jing sedang bat kam de ka jing ko jong kan ka jing bret niut pathar ula abu ka jing dawa ka sarkar jila ban pet ban pen biang ya ka jaka ki pai ba ki de ban bret ki niut bat ki jaklia. So we will be having a cleanup of this place, a temporary solution to this problem, and well, let's see. We'll speak to the authorities of the Dorbashnong and try to get to know what is the plan of action ahead, or is it just mere a cleanup that we intend to do every time. Right, let me get on to business and then I'll catch up with you guys. Apa ini? But kani kajingwan berat pathar pada jong kinong snong naki way kisnong. Kay bidon beren ong halor kata. Ya kani gila ai bursir lek ba kajing. Lek ba kajing tho. Buang gila ai bursir. Way ki briew. Kajing ni chol jongi kalong ketua bagi. Salian dia menjong. Susi namar ba kajing wat ki sakhi sabut. Ilapa kidon kinong snong ru Umpling ki babret kidon ki bawan naru. Time kra. Kidan ki bawan bread naru renja, kidan bawan bread naru hodan ting. Kini ki basa sini gram sul ki ya lynti. But ki boni bangi lap ki mar kitar ki hangne kide ki bana yen. Kide ki household waste baki one bread chani. Te nakaliang dong ka Dorbashnong hi kay kata ka jing maham tene kumangi hangne pi ka signboard hangne hadian kala dan lupa. Apaka PI ka jing maham halor ke surveillance ru kadan bat kumjo ka jing maham nakalian jong snong te sesien ngatrai kadan kam bapin panrap yang halor ka jing maham kaba tene nakalian jong kador Dorbashnong Umpling halor ke dia ngikwa ka jing trailang jong ka law enforcement authority like the police station kaba ladangi kem kini ban kroy ban wan bangin expose ka kini ki bale correct badang im expose kan lumlong ra ka an mar mi tek jing lung imdon ka authority adu correct but we maybe suit inside de kini ban ka enforcement authority kaba tik sipor pelat lagi yo kem bukin wan lalu break lalin yo kini kita ini ban expose ba kini kem jingma pelada kini kita sidong ini kita apa oh dia apa ini bat ka kata ka funding na ka banta ka Dorbashnong mo baka na bakenla menteri halor ka waste management te kay bidon banong halor kata Masko ladang ila banle sisay kata na kalang sarkar kan long ka bentoy sibo dingi pat kan long pan ay sim kini kijut kijungiru kamar ba policing hang ni especially hadin melawan ke lockdown kalong ka ba kalong ka ba pat kamlong ka balong secure do kapan tharai sniu si ki brio do kumai an ngam kwa ba kini kijut kijungi kinglong berada kela balong ku ki extortionist man bakin pada kadon ka anyi banle pada ki uniform personal kabangla jugan kursian baka police station do hakini ki RC hadir menglai posting balabi lang baju ni nilaikan bagi sector officer ya kan dia bagi law bagi fix meeting bagi ni wan yang sini bagi dia kira dia kan bangin up ya kita meeting ke bandar bagi masno ba cingdon jo pil IMC ni bagi la arrange jok buat nilai involve kuma pil ajing buat last time bakiwan sini ruk yo main involve try jaga blood honors bakin take care ke jaga juki correct mentang lawan ni nam try ni ruk khon juit kami you try ba walam bab khangsit melawan hang ni ro pani trailang bat ni bat ya kan dia ka iu bat here no ya kan dia biang book signboard nang tangin
belum no lang ba kani JCB kaba kanto kan niwat na nadir la kloy na kayang kujungkin kilo bak ulun kaya le ka fencing tang baki budi tiban kita fi ka traffic ka bayad ang ni matar ba ka file dang check ni kalingin na po Kare. lagi lap hi baki don kitiar kila hiya pinyo Hai. kata ko ga bangi sim sim baban pusing kan so la kan Hai. lada kila berpus tang na po ka police station ro katay tang argot gibreo ro kabiang Kalabiang. for some time then we'll get used to this kan Aku abnai kubli ya iba sarwat kumdum iba de I pambak Shillong ba besu ibala donang ni ibidang baik ya ka tre yong kam but hakani por ni kwa saksin ban om ni pi baik ba namar ba kani ka kam kani ka habani kani ko bis management kani ka jingba kli jonga but jongi lang baroi di ladang ni ki try Shillong ki try mo ladang imnan ka jingba kli ke kantor bas dong ni kanto kalam ni kani ka jingba kli jongi iwei pa iwei berwanra ya kani ka jingkala oi kani kadang dei tang sibenta da ka bang isu lum gilang ni kod ya kani rei katma usha ya ka bret ni di kampot kod bat ni kermen banang ni syakmat indang yo betrei tene rengkat bat kantor bas dong Umpling hakini kita yo banwan ngan wan biang sa sisir wan ya berwan pek bat ladang ilap pada badang dan tiba badang pret lese ina banwan hadu tribi jong pi banwan ban ujor ban lese ban le nakai ka balong badang kam wat ladang iha ban le chi ka sheriu dikroy bele de saksin ka jingai ko baby bat ni kermen bagani kan kani kalong muksa pada nak benta ki be Shillong kitau bak kan no badang kam kata ka jingi trailang berwanra